Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Iingbishar Meghalaya High Court minakakhat khandai tarik U Rymphang. Kala Pymmih hukum ya ka Sorkar Jylla ban bod iki kendon trekam kembala bo bana wanra jingkhun ya kapung umyam. Haka hukum ba Pymmih haka khat khandai tarik U Rymphang ka ba penwaino ya ka PIL ka Division Bench ba kenthop ya Chief Justice as Vidyanathan but Justice W Dingdo Laong. Kumta ya ka PIL number 10 ba 8,000 khat khandai la penwaino da kini ki kendon harum ki badai ban board da ka Sorkar Jylla kumba kilong. Kayeng ka syari kala maham. La dadon ka jing bambut kendon na kaliang ki officer ki badai ban pentrekam ya ki kendon haneng dai ban ai ka jing penshitom ya ki bat ban penrungru ha ka service register ban penduk lat bakin kiu kerdan. Ki kendon ki ong la dadon ki nong kenti pat ba bala ithu kam pat halor ki hukum ka jing tuklar jongane ka yeng ka syari de ban penyang no da ka signboard steel badon ye ki barcode bad case number ha ka jaka bakendiang bha ki ong ba ye kini ki jaka bala ithu de ban Pymmih habaro ki website ka Sorkar khnang ban khanglan ya ki we bakinum kentur sya ki nong kenti pat ba ka kendon ka ongru omde ban ailat ya ka jingbu dukan madan bat penyeng kali ha kini ki jaka pat ba lat no ki bayat kat kum ki kendon an omde ban ai jingbit ban pendon kam ya kini ki jaka kum ki jaka yeng auto lane taxi ka ba penthot ya ka yat ke yeng ki pat ba bat ki kali lat no ki balayo jingbit ko ongru omdan manu bala ban penyeng ya ki jingtei ba shipon ne ba syerta ha kini ki jaka ne ha ki lentiyan lada don klem da yo jingbit na ki bor badai khmi lada don kinu ki jingtei ba klem yo jingbit ki bor khmi ki de ban ne AA namar ha ka ban pen prano yaki